Ngim lah khlem da ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat shisha ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, uba la daw, uba la ker, uba la ri, uba la sumar ïa ka jingim ka jong ngi, bad uba la kyrkhu ruh ïa ka sienjam kaba ngi la ïaid kum ka Voice of the People Party. Ki paidbah kiba ïeit kiba wan sha kane ka jingïalang, bad kito ruh lehse kiba don ha ki jaka, ha ki dukan, lehse kiba lah ban ïohsngew ïa ka jingpynsawa. Ka daw kaba ngi wan ha kane ka jaka ka long ban ai khublei kum ka jingsngewnguh ïa ki paidbah nongkyrshan kiba ïeit eh ki jong ngi, kiba la ai ïa ka jingkyrshan shisha, ka jingkyrshan kaba la wanrah ïa ka jingjop kaba don burom. Bad nga ngeit kane ka jingjop jong ka Voice of the People Party ka la long ruh ka history, namar ym pat don lehse uba wan tam kumba ngi la tam ha kane ka election MP. Ngi la tam haduh 3,70,000 tam ha kane ka election MP. Bad ka constituency Umsning ka la ai ïa ngi haduh 16,455. Ka long kaei kaei ka jingkyrshan kaba khlaiñ. Bad haba ngi kheiñ kyllum ïa baroh ka vote kaba pyrshah ïa ngi ha kane ka election kaba la dep hangne hapoh ka constituency, kheiñ baroh ki party ki kyrtong ryngkat bad u NOTA. Haba kheiñ kyllum ngi dang tam sa 2,187 vote. Bad dei namar kata ka daw lehse kaba pynlong ïa kiwei ki seng saiñ pyrthei lehse ba kin khih jingmut, ba kin lynga, kin pisa, bad don ruh kiba la shim ïa ki sienjam lehse kiba phi ba la i kumno bad kaei ka jinglong ka jingman ha kaba dei bad ka saiñ pyrthei ha kane ka jylla ka jong ngi. Ko ki paidbah, ngi la pyrta ïa ka jingkylla bad u paidbah u la pdiang ïa kata ka jingpyrta ka jong ngi ïa ka jingkylla. Ka jingkylla kaba ka Voice of the People Party ka pyrta sha u paidbah, bad ïa kaba u paidbah u la pdiang ka la long ka mat jingïakren ym tang ha kane ka jylla kaba ïeit eh ka jong ngi, hynrei ka la long ka mat jingïakren ruh wat sha kiwei ki bynta kiba don sha ka thaiñ shatei lam mihngi, sha kiwei ki jylla kiba don sha ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Ym dei tang kata, la ïakren ruh sha kiwei ki jylla ha kine ki sngi kiba mynta, hadien ba ngi la ïohsngew ïa ka jingkren ka jong une u MP u jong ngi hapoh Parliament, uba la pynpaw kumno ba ngi la seng ïa kane ka party, kumno ba ngi la ïakhun ïa ka election khlem pisa. Bad kata ka la kylla long ka mat jingïakren ym tang ha kane ka jylla ka jong ngi. Baroh baroh mynta ki ïakren ïa kata ka lynti kaba ka Voice of the People Party ka la leit sha u paidbah. Ka election kaba ngi kum ki nongïalam ngim donkam ban sei pisa. Ka election ha kaba u paidbah u lut na lade ka bai lynti, u lut na lade ka bai sha, u song ja, ym pat ju don kaba kum kane ka election. Dei namar kata ka daw u paidbah u la pdiang ïa ka jingkylla bad ka long shisha ka election kaba pher tam. Ha kaba kiwei kiwei lehse kim lah ban mutdur lane ban pdiang ba lah shisha ban wanrah ïa ka jingkylla, ban jop election khlem pisa, bad la nang pynskhem, la nang pynskhem lyngba kane ka election MP ba u paidbah ha kane ka ri ka jong ngi u la kwah ïa ka jingkylla. Ngi la jop ïa ka election MP da ka popular votes, lane da kata ka vote kaba ngi ong, lane ngi kheiñ kyllum ïa kiba pyrshah, ngi dang tam bad ngi la ïoh kumba 55% tam. Ka la biang ïa ngi ba ngin synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi lada kan jin da la dei ka MLA election. Na ki 36 tylli ki constituency ngi la jop haduh 32 tylli ki constituency. Kata ka jingthrang ka jong u paidbah ïa ka jingkylla ka la nang paw shynna hadien jong ka MP election. Bad ngi kumba la dep ban kren, kumba ngi la kren ha kiwei ki jingïalang, bad kumba la pynkynmaw da i Dr. Ricky, ba ka jingjop ka jong ngi ïa kane ka MP election kam dei kaba kut, hynrei ka dei ka jingsdang ban ïaid shakhmat shaphrang ban wanrah ïa kata ka jingkylla kaba ngi angnud na ka bynta ki longdien ki mandien ki jong nga ki jong phi. Ka jingïaleh ka jong ngi kam dei ban pynmyntoi ïa u Bah Ardent. Kam dei ban pynmyntoi ïa ngi kiba shong hangne. Kam dei ban pynmyntoi kiba la heh kiba la san. Hynrei ba ngin saiñdur ïa katai ka lashai ka lashisngi na ka bynta ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Mano ki kmie ki kpa kiba mlen ïa la ki jong ki khun? Mano ki kmie ki kpa kiba hun ba ki khun kin shah thngan? Mano ki kmie ki kpa kiba hun ban shu peit ïa ki khun kumto? Ki kmie ki kpa kiba don ïa ka jingkitkhlieh ki len ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ban pynthikna ba ki khun kiba mih na ka syngkai ka jong ki kin ïoh ïa kaei kaei kaba bha tam ha ka jingim ka jong ki. Ka dei kata ka rukom pyrkhat kaba ngi kwah ban pynsuk ha ka jaitbynriew ka jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta. Ym dei kum kito kiba hikai u paidbah ba u dei ban pyrkhat tang ïa lade. Men leh ïa men pyrkhat ïa kata ka ri bad ka jaitbynriew. Men leh ïa men pyrkhat ïa kita ki longdien, pyrkhat shuwa ïa lade mong. Lada men biang ïa lade te kumno men biang? Kata ka dei ka jingpynksan. Hynrei ngan ong ïa phi, ngan ong ïa phi, lada ka ri ka duk, lada ka jaitbynriew ka riewspah, phi lah ban bit katno katno, ha kawei ka sngi phi ruh phin ngat lang ha ka saja. Namar kata daw ko ki paidbah, ngi da sngewkmen kum ka Voice of the People Party ban ïohi ba kata ka rukom pyrkhat ka la rung ha ki paidbah jong ngi bad ha ka jaitbynriew Khasi ban wanrah ïa ka jingkylla. Bad kane ka jingsngewthuh ka la sdang ruh ban por sha kiwei ki bynta jong kane ka jylla ka jong ngi. Ka la por wat shapoh Garo.